sagawai perlok kani ka jing ka kamti mau ti siap mau kata ka kamti mau balai kani ka kawan ra kani amat sngau nganga sngau tenat namar ba ka kamti mau ti siap ka dai ka jing bala jong ki baduk nak bantaban im ki brio ki babla ki im bro kata ki im te balai kani ka voice of the people parti kami ban keren ya kani kamat namar ba balai kani ka jing pen im jai ki baduk ki bam don kam dan jam ki ti mau ki show mau kum to ka im ja nak to te la ki yo no kita ki kembang itu ipa iet mah kita try kendau tiki mai te kani barak khote shua ban bu kita ki machine da dan kam naka sarkar em manyo ya ka NOC naka na UDC ne na u naka no habyo em ya kata te pa iet balai phim study bha te balai phim study bha kini ke barak khot la ka sarkar ka basian ka sarkar ka bastat ban pen em yo pai ba kamot ka ailat Ndai ban ailat kita ki machine ki barak khot ki nong ti mau ki nong sok mau ki bon te di ban ailat kita ki khnang ba kini em kenya ka jing bala jong ki heyo ki im kata ini pa iet pa di ong ba kata rai khandau kata bar khoi pa iet pi la chai ngam tip su pi la po cha krem ka nyamra yu ma pi krem be je ni kai ngat kondam ya ka jing krem ka jong pi te sa bayadai bar katu ka mo nga kan tulum ben ka sabalap ngan mat yu bet katu ka bayadai pa ulum pangdeng ipa iet ong la da kren ka sarkar kum to la da kum to ndrei em minta penyakren tak tien ka longkam saya klem ki jing tho klem ki jing tho ki ba saki la pi pendu no itu ulum peneng banam snap project show hang tu mo de bandan ka jing tho kan klem ki jing tho tela sai hadin habut pile biang pat nang le buri pat menu ban ga jata klem ka jing tho kata ro ka de ko pa iet pi da pi dan kam kan wan kusin hanga ma pa iet wan kusin hanga ngan hikai pi la da pidang kwa ami media pidang kwa ban pensai pi pila long jero pim long ro bri ba fit maniu katuka di asi kinong hikai ro ngaladap ta ka kendau ka siap ka sarkar ini pai biang isu ka Sri Semen mo ka Sri Semen bala shu de ki bon ki jaka ki ba ini pe jaka tu ka ki ba bon ki benta ki ba ka sarkar kala ka kwa te bandi kita ki mender to da di no hatan agi brio ki badai ki kasi ki jat brio jongi ka biang wat la kata ru de ban te kendon ha kata rukom ba de ban yo kam ki jat brio ki jongi ipa iet jo ikirsan ya kani ko pa iet ngom pi kan pa iet pim dan su pila don katu ka 4000 ekar ka de yong jong pm pi pim dan sim su ki kon jong piru kim dan kam su te balai tang na ka daw ka ba pi pim dan kam su kamut pinjan ben no ikini ki duk ki suk im ja yu balai pin su perkat tang ki jing yo nong de pa iet pi pim pat long fit ngangong pi pim pat long fit ban keren ni kai ka ba ba na keren biang la da pi dang keren biang ngir mi dang ter biang ye pi kata ka de ka asyoran bejonga ya ki mender pa ye ka voice of the people ka bu ya kan ne ka ba de ban jurip bat be no ki mender ki ba syong basa abe an pi tip kat no ki mender ha kan no kom kawan ha kan no to batai saya kata pi chu munjur ya kata mut pi ko apa ni kerta alang ban syong baru mender ha po ri khasi jongi pa ye pi syong tang hang tu em pi chu ai khau siar ne pi chu syong pe tang hieng tip ngam tip ya ka condition jong pi danga kandon gawi ka singi ka banga ngahwan hieng jong pi ban introduce ya pi hakno ko kom pi em ta le si don kam ya pi ban yalam shaw sektal ru hab le namar le se ka jingmut jing perkat pi kam biang shu ki bender man ta ki rong tu na ki rong tu ngi ki ba im ngi ba im sabar ngi wan ngi tip kali kawan kan ya thu ipi ki bun ki perlok ki baong yang penmi video chpang kane ka ba ki mender ki dai peleng hapo kana para hang tu ki don ki force ki don ki pulit ki ba penrung damdan kata ka ka ba yang ba hablai banrung mau kata ka ki pensna tang tu tang minit sim pisa kim tip ki video ki wan ki tang ban yo pisa ki lap pensna ki tu ki kot kisla yo banrung yo ban le chong kali kit ka ambulans ki video ki bam yo ban bayang ki kot kisla kit ambulan khnang ban light na ka jing sha yu namar kit ka ambulan tala de nong pang nong yap mat yap tekum kita ki berkhot ilong ki ja ki don pe i tang ba pi yo i pi su keren kulmar ta sagawai par kani ka chapang ka ki khapot pa e ki khapot philayu pe e ya ki khapot ki ba yada na banta ka jingrung to jong ki breu mata ki rong to na ki khapot ki ba le se ki don ki jaka piong ba kita ki BSF ki don kita ki berkhot pla mention ha ka jingkren jong pi hende ki rong to ki breu ki ada ka pisa ki rong to itu ki nongap bang to ki yo ka pisa ka sarkar tin ka ban ki clear ta ka ban pen khlanya kata ban check
ban ai ka advice am ta jongki bakim te ban rum tu hang tu kadang jeng tu piang bam don ta pe ja kitoki kumha lapangap u asam u yo ban wan pri chane sobo meklaya jongi ban wan thung ban rep u dang hagani ka video ka barang ngayu iba chin sa jongi le ai buram le ayu bertu u chin sa jong kasam kini barok khoj pa ye nganong ya pi ka NPP ka MDA bat ka BJP ki me pher nga thrai phi la yo i pa ye ja ka jingja po Delhi da phim pat yo iro da phim sung thu ka tin dakhar ngan sabatai pi ka tin hindi na ka tin hindi ngan sa translate sa ka tin kasi khnang ba pi sung thu